Kala lempung ila kai kenjat ball final ke bala tip kum ke Super Division League arajar Arpsau Arpsan bala peniat jaka Mawten District Sports Association napo Madan Artificial Turf Nonglang Southwest Kasil District kala long shisha kejingala kai ke basyongshit bat ke baya kluit bha namar ke thong jungi ke long banra ya ke nam ladu bat ban yo mi khmat ya ke Mikelea State League haba paya kejingakun ke badai ha ke Porsche Pobuji Step ka wasij US and CC kala sya remno ha ka Mariam Sport Club da iwe lanot kad ba hak jingela kai ha ka por khat arbaje ha pedeng Sakwang Sports Club persya ya ka Pojor Rangtong Sports Club kini kala ya khat mar chikol nang ta hak jingela kai ka ba khadu ka badai ha ka por arbaje no phaisngi ka Uro Sports Club kala job persya ya ka Moj la Football Club da ar la iwe gol kata hagabakut jong kini kejing kun jong kita ki kynhun habala kenya kejing yo iki pon ya ka nam job hakni kalempung ila kai jong ke Super Division la rasuk da ka Mawten Sports Club ka basu up klem da don hapdeng jong kejing kun namar habaken ha kejing yo pon jong ki kynhun ni ki Sports Club kalong ka Mawten Sport Club bat ka wasij US and CC kala yo mar khadway pon ka Mariam SC ka Pojor Rangtong bat ka Mojla FC kalayo Marsh Popon kadba ka Sakwang pat kayo khandai pon ki kynhun ki bahyar na ka Super Division ki dei ka Auro SC bat ka Mawten SC hagani ki jingla kai la don lang na du uba HS dingdo ubade president ka Southwest Kasil District Sports kum ukongsan uba YG langdo working president ka Mawten District Sports Association ki nongkit kam ka Football Committee MDSA lembat ki wede ki bala sha khot ngobha